Saya sini ni kepon ngadap dah kejing sengongo U Blei ya bang ngok banyak keren bat pi leng ba ke tin ke jong Blei ke jong Blei ke long ke basisha ke tin ke jong Blei ke long ke ba em ke tin ke jong Blei ke long ke ba don bor ka ai jing tiang ka ai ya kata ke jing kemen ya ke jing suk namar ba ka don ke jing kular bat ka pendep ru ya kata ke jing kular ya ka ba don hapo jong ka ngas sengongo U Blei ba ke tin ke jong Blei sisha ke long ke jingim ya kita ki banget bat ki ba pediang ya ka ke ngas ngok thu ba ke tin ke jong Blei kala kerkhu ya ke jingim ke jonga tadeng tanga kwa ban kren ban yai kren ru ya ke tin ke jong Blei kumanga ngala mat jing kerkhu nga kwa ba ma phiru pinyo pediang lang ya ke ne ke jing kerkhu mar ke tin ke jong Blei kam ju like ke tin ke jong Blei kam ju bakla ya ke ba layathu ya ke ba kren ka ja bat ke urlong bai thik sbak kam ju like lano ro banga sngongo ya ke tin ke jong Blei ke ba Ukren ya nga bang ngai ke ne ke sniru Ukren ya fi lang ba ke ne ke tin bang ngai utrau it plat fi ta da Ukren kwa ban fi namar bu it ta da kwa ban ya sulak bu fi namar bu it kwa ban ya pleu jing mut bat fi kwa ban the ta ke ji ke jong fi namar bu it ya fi kan ta dei ta kan mau ne ke we fi long ubriul ne ke briul ke ba kodor ba kat U Blei ba kra kwa ban ya kren bat fi hang ne ke ski kam na udon kam ya phi ba phin snap khindiat ban snap ya ke ba kwa ban ya kren bat fi hang ne ke ski ka ba manta u try we eat plat fi kwa ban kerkhu fi we if dan ke jinge we if dan ke jingele jo ke jingim hapden ke jingkerdu hapden ke jing hiran jo ke jingim hapden ke jing snosi hapden ke jing kuslai hapden ke jing shifting jo ke jingim phim tip shu kumno phin le phim tip shu kumno phin yeng bat phin yat kumno bat teng don hapden jo fi Shillong sadhaya ke jingim ke jong phi shu sngo biang bai ke baro ka Shillong bai jai ke ta ke jingim ke jong phi klem da yo Jesus Christ klem da sngo thu ya ke jing shisha ba phim tip ru nang ne phin poi she phim tip ru ta ka bom jukut ke jong phi hoi hai phin don ba dei ta ga ni ka sngi ka bom ta ga kwa ba ni kren ba phi sa shi sien na ga tin ke jong Blei ha ni ki sngi ke bla let no ngi kren chapang ka ni ka Nongthymmai ya ba ga tin ke jong Blei ke tho ingi ba ga ni ka Nongthymmai lembar ukrim jong ka ki breu ke beruspa ke am dam ki ruspa ha ga ba kin jado wat ki ha ba kin jaman Syiem ki long ki beruspa na mar ba ki it yu trai ba ki it ru ki shakri ki jong trai ba dei ta ga ni ka breu ka smo it yu shakri jong trai Elisha lembat une u nongbut jong u sentran jong u Gehazi kim sungu hun man shu ai dang ka jingbam ban ta kin let no ndre ki ong tungin ya thau ka ta ka yeng ye tai kamra na ka ban ta ki shakri ki jong trai ba de shisha ma ka ba ukrim jukan mar ki long ka we ke jingmut na mar ki de ki be sungu tho jingmut ki be it we ki la yo ya ka ta ka lat ban shna ya ka ta ka yeng ye tai kamra na ka ban ta ki shakri ki jong trai khnang ba ki la ban pen sami ki shakri ki jong trai ki yo pen aram ya ka met ki jong ki ban kar khui ta ki shakri ki jong trai ba ban yo ka por khambon men ya kren ken bat ki ba de hang ni ken ba ha ba ki la thau ta ka kamera om tang bik shu ai ka kamera ka ba Sudan ne ka ba thli ki la buru ha ta ka kamera ya ka jingthia ngala batai ni ki sigi jingthia ka mut ayu bat ki la buru ya ta ka miet ngala batai ru ka ta ka miet ka mut ayu ha ga ni ka sngi ni kren shapang ka mula hoi ki la bu ya ta ka mula ha bo ngi pe ya ka mula ha ka tin pharang ki ong ka chair na ne ka ta ka shuki baki ki la bo khnang ba utau shagri jong trai ula ban shong ha ka shuki ya ka ba ula ban puli ha ka mi le se baki ki bo ha ka jaka tadai ta ka ka shuki ha ka ne ka singi kwa ban ni kran ne phi ka shuki ka mut yu ka ne ka jingmut shuki ha baki ni ki breu ki bo ha ka kamera ka ne ka shuki ka kran ro ya ka jaka shong ya ka ba breu ula ban shong bat ngaba nga perkhat yu ne ka shuki ka deiru baki ni ki breu jong ka ni ka kieng ka ni ka Nongthymmai ka ailad yaw ni shakri jong tribe shong ha ka ta shuki ka ba kren ru om tang yu breu henrei ka ba kren ru baki ailad U Blei bon shong ha ka khet ka jong o ban synshar ya ka yeng ka jong ki ta dei ta kwa ba no fi ni ka sngi mo ta fi ailad nam yu tribe bon synshar ka jing im ka jong fi u tribe shong ka khet pi sha nam yu bon synshar ka jing im ka jong fi teng fi sngo be balada utrau synshar ka than phi sngo balada phi shakri utrai ka ta ka jingim ki jong phi ka khim than namar bala shakri utrai ki don shibun ki an ki don shibun ki ta ki hukum ye ka bo utrai ai na ka banta jong phi teng ban but ita ki hukum ka than teng ban nget ita ki hukum ka jinjar than ka sngo khim ta ka jingim ka sngo so sat ta ka jingim henre ka ba dong phi ki ni ki hukum ka bo bleu ai kam dei na ka banta jong u
Ragi ni ki hukum baro ka bau blei ai ka dein na kam ta jong fi. Namar bau ni U Blei bangingi syakri umdei U Blei bosu ngimudur budan sya sunya budan sya Henry udei U Blei bosi syau bo syong ha ket bo synshar. La da fi ina fi mi Henry to ngek bo dan ha ket bo synshar. Bagay kata synshar hado menta. Badai ta bo syong ha ket bo ai u ai ngi tagi ai u ai ngi tagi hukum om bangingin haban le ya kata bawon pen suku bahaya ulane bangingin pen kemen dei gumta uni U Blei bo syong ha ket udei ukpa ba hukum ya laga jong ki khon ke jong o kan mau bo ukpa onom hukum ya ke ya ka ba ban pen jenjar yu khon lenom hukum ke ki khon jong o ban pen so sat ban pen kordit ya ke jim ke jong ki henre ukpa ubu ya ka hukum le si nga shu ai nuksa man da lada ukpa wi le ka ba ki khon le si ka don ka hang to ka don ka wa hang to ukpa la ong khon wat lech satai spo mbit ban lech satai spo namar ba ladabi bilek kan sadon ke banja tadeng ta ukpau ti ulpa lagi khun ki lech sta kila ban ngam jelop hang tu namar ba kim nang ban jingi namar kim nang ban yarap yaladi tadeng ta namar ba kidang rit namar ba kim pat sung thu de hang ta wong wat num lech sta lani kala ban de ya gading ru ukpau wa juk ta ya gading namar ba belai utip ya kata ladaki ki lech kila ban ngam jelop ba ladaki ta ya gading kila ban ing kan pen men sao ya ki kam dei ka ban pen men sao yu pa hoi kan pen pang ka download ka jong pa la da ki le ya kata tadei kum pa u ai ya ki hukum badei ta kum Syiem kum pa u shong ka ket u synshar wong khon pim de ben lem ta fin nem lem ta fin pe ki spokum Moses ho yo no blei bang ta ki spokum kam dei ka bo blei wa ma pidei ban le be kum tan reu ong membit ban tu membit ban klem membit masaki lam ler hoi men e ju pramar janjome kum ta ter ke santli ki jing e ju blei ba santli ki jing e ya ki breu tadi ta blei ai ya kini ka dau ka long bala dau breu le kan bahaya uhi la dau le ka bahaya uhi namar bala dau blei ong wat klem la dau breu klem em kam kta e u henre ka pensusi U Blei namar ba bu blei pe u to breu em un kor dit un jenjar ka jim ju kan jot kata ka mensim ka jong kan sakma bal ka bom jukut jong tau breu kala ban poi bi shedu jok direct namar ka jing klem kam ju an ra e ka jing ba ka jing klem kam ju an ra ken ya kata ka jing suk yau tau breu bale e kata wa wat tu ka mamut hia bu ong wat tu ka mamut mlong man tu namar la tu u tau breu unom nang yo thia yo dem namar ka jing tu ka namon ra e ka jing kemen ka jing tu ka namon ra ken ya ka jing suk unom nang yo thia yo dem mar stangka no le se ka sarkar kan tip kan pha de gi id na ke CBI kan pha le se de kita ki ba de ban pe breu un sa jinjar ba de ta om ta mu un jar un le ran ru ma u ba de ka yin ka jong u tadeng ta ubreu batu em kanwan ra hi ka jin jar ka jing im jo deng ta bu trai ong mlong batu ta wat tu ong wat sakilam lero mlong masakilam ler mar ka jin sakilam ler kalong ka pop yau ta ubreu tadeng ta ong men e ju trai bo blei jo me ba men e ru iki me ki pa tadeng ta ban kidon ki hukum ki bon bo trai u ai but ka de ka ta kwa ban ong i fi mlong ban pen khen yi ka ta ki hukum na mar ra pen khen kan men sao yang hi kan tadeng ta bo trai u shong ha ka ket barabu ai ga hukum ai ba ma u un synshar ka jim ga jongi bu tra u shong kum Syiem ka ket but kum Syiem am u shong ha ka ket but ba u un yele gi thma ga jong fi ngangai pindon gi thma ga jim jong fi u de khpa ban ya da la jong ki khon gi jong de gi khon ban ya da khpa u de khpa ban ya da gi khon don jing le ha ga jim le ne ha ga no u de khpa u ban ya da ban ka no fi ksoi u de bamman u ksoi u de nong shon jong breu ba de hang ta bo de tra u ban ya le ya ta ki ksoi de utrai u ban ya da fi na kita ki bod jingdom ki bod jingle jong jing palada pi ko ngo ine ukpa fi ko ngo ine ka tien kan ma ga jing ko ngo jong fi ka khamla shi bon ban ya ta ka jing knya ba ka jing shashkor ga jong fi ya ga tien ga jong blei ban ya ta ki klen ki lang so ma ta den ta ailad bu utrai un shong ka khet ga jong ba ba u shong ka khet a bun synshar ya ga jing im ga jong fi ko ngo ya ga tien ga jong blei ta ga daw wat ju le sai la ya ga tien ga jong blei wat num thau da ka wei pat ka tien na lor ka tien ka ba blei la ai fi tadeng ta wat ju thau nia le ne wat ju ai nia yo blei le ne wat ju pen mi hukum pat da ki wei ban ya kata ka ba blei la dap ai fi tadeng ta kini ki khon jong ne ka yin ho ne ka breu ba ne kurem kila ai ya kata ka jaka ya ka ba ne shekri jong trai la ban shong tadeng ta ai jaka yo jisu bon shong ha ka download ka jong fi bon synshar kum Syiem ya ka jingim ka jong fi ba ba ne synshar
ba bau trau synshar ke jingim ke jong phi ka jingim ke jong phi kan long ke basuk ka jingim ke jong phi kan long ke bakmen bau trau synshar fini kata ke jing synshar ke jong ka long ke jing synshar ke bahok kata ke jing synshar kan long ke jing synshar ke bakhoi ba fini ke nya ka hok ke jong blai ke jingim ke jong phi ba fini ro kata ke jing khoi ke jong blai ha ke jingim ke jong phi penrit ile khamat jong trai wanum pen kan ria no kan mau ye kan ke wei bo soitan hi ha bi pe ke testament ka barem na pin pe no Isaiah kan no bakhat saud khot ka ar Esekiel no ar pra ka khot ka bakhat ar ter ke tho ingi kum no ba Lucifer u kwa ban kni no ka khet ke jong blai u kwa ban pen har khet yo blai ba de heng ta la pen her khet kalai u ba de heng ta ba shimla dan shu kan ha ka ta ka kerdan jo kita ki angel rang ba ulah kala long ksoi unong syukor ba dan kerdan e shu baru kwa ia kata ke khet ke bau un syong ban long ku mu blai hen blai shop na asundan ni unang ta la pi kwa ban syong ke khet ke jong blai pindu wat ia kata ke ba pi fidan tadeng tang kwa ban fi ke ba sngo bang ke ba sngo tenat akan ke por ka long balada pi ka ngo yu trai lada fi nget how Jesus Christ lada pi ailad ya u ba un synshar ke jim ke jong fi ke ba best na ki ba best tam ka long pin yo ia kata kanong ka ba phim la ban mudur da le ru deng ta ki kitab jing pen pau kanong balai ka ongom ni ka khot ka ba arhui utau ba job ngan a he u ban shong lembat nga halor ka khet jonga ko mangaru ngala job bangala shong lem baruk pa jonga halor ka khet jong u hallelujah ujizong utau ba job ngan a u ban shong lembat nga halor ka khet jonga soitan ukwa ban shong ke khet ke jong Jisu la weng no yu namar ukwa ban shong de ke jubor ukwa ban shong de ke ba yele persha yu blai weng snan yu na kata ke khet and la fi la ko ngo yu trai la fi ailad bo Jisu synshar ke jim ke jong fi u Jisu hi unong kun ali shong lem bat nga un ai de ka mon sngo bha ya phi ba phin yo ban shong ha ke khet ke jong blai ani u soitan u khlem yo wala do du to angel rang ba and rei ma phi pin yo ban shong ha ka ta ka khet ka jong Jesus Christ la da pila job ka abanong fi job ya ka ne ka perthai da ka mar ba pi pen rit ya la de how try ko mo Jesus job ya ka ne ka perthai na maru pen rit ya de ka man ka jong pa u job ba la fi pen rit ya de ka man ka jong try pin job ba da ba pi job ktin ka jong try ka ong mo Jesus da kular wang utau ba job ngan ai u ban shong lembat nga halor ke khet jonga ko mangaru ngala job bangala shong lembat ukpa halor ke khet jongo ani kupau ai u Jesus Christ ke khet ke jongo ban shong ban mangin yo pin shong hagata ke khet ke jong blai pim kwa ban shong ke khet jong blai kwa na pim kwa la vila ko ngo utrai un ai kata kalong ke ba kodor Lucifer sung thu bai kata ban yo ban shong ha ke khet ke jong blai wat hadu bau niale persya yu blai ukwa daga jubor henry na kamental jongi utraun ai daga ta man sungu bahaga jongo kadai ga kordor taman yo shong ha ka khet ke jong trai kur khui fi ap na me daga sngi gam slam sho bo trai la fi la ka ngo la fi ailad si sha yu trai bun synshar ga jim ge jong fi un ailad if fi bun shong ro ha ga ta khet ke jong okay anda wan trai kur khui fi ngin dwai ga ne ka por ka menta hallelujah try ni ka por nga wan man ai ngo eme mar try me de U Blei bo shong ka khet dan bala ban wengi me na ta ka khet but try nga de dwai ko try ki kon je me baro ki ba ko ngo eme try me ong a Blei men ai ya ki ru ban shong kita ki ba job ta try men ai ki ba kin shong halor ka ta ka khet ka ba me shong a Blei kom ba ku paulo ai ta ka khet ke jong yi ka ba me shong kom ta men ai ma mer ko try yangi ki ba job ban shong lembat me ka khet ke jame ani ka long ka ba kodor ani ka long shisha ka ba crowd ka ta ko try ban yo ban ye shong lang bat me ha ka khet ke jong me try ngi yo na mar bangi ko ngo ngi yo na mar bangi ai ya me ba men yo ban synshar ke jing ke jongi na mar me long Syiem na mar ngi thung Syiem ye me na mar try ngi sha ha ke jing synshar ke jong me ta deng ta ko try ngi yo kat ya ka ni ya ka ba me men ai hallelujah try hallelujah nga dwai nga ker khu Blei dan na pedeng jong fi ni ka por hallelujah pim small thu ban ai shong khet yu try ai not na do ne si o Jesus shim ya ka ni ka jim jonga synshar me go try na do man da ka singi ngan sha me man long Syiem jonga ba ngan long me uta ken uban ko ngo ya me ngan long ma nga ken uta uban shakri ya me men shong ha ka khet ko mu Syiem ba ko mu nong synshar ba nga ngan ko ngo ngan nget ko try ka jing synshar ke jome try ni ki khon ke jome ha ba ki kran gum ne ha ba ki ko ngo ha ne ka singi ko try in i ba ke jing im ke joki an pan kala na ba me ma synshar
synshar ablay hallelujah ke jing synshar jame kalong ka bahok kalong ka bakhoi kalong ka babha kini ke jing bha ke jame kini ko try ka ta ke jing long khoi ke jame kini ko try ka ba me pen kala hallelujah naga jing tim shaga ta ke jing karkho naga ta ke jing yap shaga jingim naga ta ke jing dum shaga jing shai ba me la pen kala ko try ban karkhu yang ni ki khon ke jong hallelujah kani ke yeng ko try jong nong shunam ra ablay namar baka la karkhu ki ni ki shakri ka yori ka nong ke jong ka ablay hallelujah ba ngada duai ngada karkhu ane ka por ablay nam da ni ki khon ke jong me try oh weng no ka men sim sarong ka men sim ile persha ka men sim ke jing artatien ka men sim ile persha kan ria do baro hallelujah kinu mi adu way pa du blay Rồi tăng như mấy cái try Jesus, mà long blay hello cái jingim cái jong mà synshar mà hello jingim jong hagar tay với Jesus cái đuôi cái ai go, amen but amen, amen. Utray uit pala dia fi, tanay penrit dia ladi, hagar ta cái ti cái crabol cái jong blay, un ban cry fi cái ya cái ba bit cái jong un ai ban shong hagar ta cái cat cái jong namar ma fi la penrit dia ladi. Mar filapen kau ngo iladi fila sha aga jing synshar ke jo ai bu try synshar ai ba ni ke tien ke jong try kan synshar ke jing em ke jo fi ka blai shibon ngin second do pan amen and amen.